Kacingyo cing ujor na kenuan ki klik nong sensar na ki snong kathan sora bar ribar halo kacingdu boarding elektrik ke bakha ke kathan kala penlang MDC ke sora ba titos terwal khan ban lek ekran ba menteri badi khmi ke tanat boarding ke sora jela UAT mandal hakan no phai singi arpinyo trek julio arja apsau uba titos terwal ba kran sikilat pathai kubor hadin kacingwani kendu yu menteri ulaong ba kacinglet boarding kalong wat hadin belarang uslap agini kisngi bat pencencari ki nong suksnong kamtam ki kena skul ki jaka sumarpang bat ki wepan ulaong bulai kran halo jingbam dan ki lineman ki ban pej ki jingpen biang boarding ki balawan ra ka cinge ki pajba bat benrap ba bai thang boarding elektrik ka kieu bha kat ba ban penong kam bha pat om chuyo satya hakathan sora Nakaliang batitas ulaong ba menteri ulakular ban matha ki officer tanat MECL sora division ban simkhe gini kichinge bat ulaong ru ba anla ban point ocean ya ki transformer kachinge keduk ke jonga mentasi batu power minister ba itimondal kalong hadin ba ngala yo e gani ka representation jong ki nong sensar ki klik nong sensar jong ka than sora riwari barok owe ki badon hang ni bele sai kumba aku armut Taya kajing siya na dang suyo ay gani kasi dang kandiak singi bat na dang yo ru ka appointment menta na kaliang jonga kalong bangawan man pensngo ya ka ka bakini ki dang ba snong ba kamtam ki pai ba jong ka than bro awe kilaya ut na kapor sa kapor ya kajing thut jong ka boarding electric ha ka than sorai bro awe kabaning kong kadi ka mat ka bakila kren na ya kren ba minister kalong halo kajing lep like kha Di ba ka than sora ka di ka we na ki than ki ba don kam ha kam tam ha ka light namar balai kam dei tang ki pai ba ki don kam ni tip ru ba ka dei ka we na ki tourist destination ha ka ba ki tourist ki wan na kaleng ha mentawan sa po sora tenai ka susi ka long ba ki complain teng ki mi na sora ki ong ba ngimyo tamban sum na ma don light teng ki myo ban enjoy bai ka ta jing sa ka ki na ma don light Bakom ter teng kimyo kan kidon ki hotel ki jongki lu ki nani ki homestay ki banyo kan see online lu nambar ba mo kam biang dalai nyong charge mobile bakom ter dan rega bakom sani kalau mo ki pai ba hi generally ki pai ba ki suffer ta ka jing lo boleh lai kha kam tam ki babu ki karkhana welding bakom ter kabar kalau ha ka jing bom biang jongki ni ki linesman kamu kini ki kaman power kani dia jingdu na ha jong ki nong tre ya ka than so rai bro ko we teng wave linesman ha pan pe de ki pho television te ka long ka ba adu kata ban penbiang ya ka jinglip light na teng sathi le ba ka de ka polio or slap teng pom perthat teng mo ka hap kata ka barrel ko pum ta ter dei ta ka jing bom biang jong ki linesman na so ka lawan ra ka jing du nong ba khrau de ki pai ba ka long ki jing thut sha ka long ki jing stom pai ba ta ka jing nok la kha kabalai kabaki ki lamba asnong ikli no sa ki kerpat ya ka department bakata kalong ba lakum no nak liang SDU ni kalian ki engineer bagi dia benda pentip lah kadon kanunu ka jing pelip light ka ba khambun kenta bagi dia benda pentip kan syaki snong ki thau kanang ba lamba ka WhatsApp ani mo group jeng ki lamba asnong bakin tip kan bakadon ka jing lip light kanang bakin yo ban pentip po snong kabasau kadi kajing kiu palat jongki bill light kani kajing ut jongki pai ba kadi ka aslam ha ka ba kila kiu ha kadi ka bill light ba khamtam kajing ba wanra ki bill light ka por ko biang nang ta ki don ru ki wanra ka sisin lai benai sin sau benai te kani wanra kajing ki pai ba ki beduk khamtam ban siwi ka bill light de nalo kata pat ka ba khamne kendu jing ki si ka long kajing du jongki transformer Hoi ni sutu ba kajing du di transformer kadai na kajing don jong lele jong perthat agini khendak tayong pula dep bejur ba takada pula don kajing thut jong kim ba khendai teliti transformer ha ka than so lai bro ko we sen re sutanat mentasi ba na kaliang minister ila phone ya director ba ila ong ba la kum nu tang mentasi la ni la syai ni la pen poi ki transformer ha ki snong bro ko la dam pat la lut ru le se ki babun ki ni no ya ki transformer ka pol ko biang te kini ilong kimat ki ba nalayo ban ya keren ba power minister ba na so ban actually ka pangi baila sngap hai kini ki jing personal jong ki ram ba snong ba de tangkat taru ngai ba khmat jong ai la phone ki observe rokat
Kakabai ini ban lei kalau kini kicing ut bagi baik ya tentu. Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kirashon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi, ki kta ya ka kot ka khia ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam, ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei, ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno. Yo iya ka jing tei ya ka met ka phat ka jongi, nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngen ngat hagi babun ki jajingpa ka sorkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F aki. Ba? Uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sorkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS. Kabha na ka banta upaj ba. Ka sorkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau fortified. Ba, fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.